15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Nakajing mi kajing ot jing nam naginong shong shnong kathan Mausan Ram halor kajing IT ka MEPDCL shaka SAI Computer Limited ban sam boarding kabala wan ra ru ya kajing kiyo ka by light nakalyang Nongïalam ka National People's Party NPP bakan thop na Mausan Ram mau plang bad ranikor dang ha kini ki khendat sngi ki bala dep kila lei ban yo kendo yo konrad ke sangma umentri rang ba ka jala ban dawa bade ban Weng no ya ka company Habakran sekilat pathai kubor haka khandai terip julio arja apnriu uba HM sang pliang ula pentip bahadian kejing yai bot dien ki Nongïalam ka NPP na likely ki constituency nakalyang umentri rang ba ka jala ula menjur ban Weng no ya kejing ate ka SAI Computer Limited ban sam boarding haki than Mausan Ram Milaya don Nongïalam halor ka kam badai bat ka SAI computers ka badai pet ka boarding Akini hilai tili hi Constituency jungi syati charani kor Mausan Ram bat moplang. Jukwa ban pentip hakmat jungki baro ba takajing budien jongi kumni ki leaders jongka NPP bat nilai kendo ya chief minister ban bu ekajing dawa ban Weng no chisendon ya kasai computers limited kabadai pe ya boarding hagi tanjungi but nilai yau ban budien bat chief minister biang menin janmiet hadin bangilai kendo ya hayeng ju akasan tarik akaba uong chief minister ba undang pet benia ya kani kakam hakano kedur ba pediang ya kejing jungi anda menin janmiet ka kunhun jungi kalai kendo biang ju chief minister bat budien bat but chief minister la menjur ban terminate no ya ka kontrak jong ka SAI ninget ba ka kam pan terminate kadang ya chat but hapo ki khandiat sni se kan sapoi ka order ba ka SAI ka de ban mi no nang the na ka thain ni ta kalong ka ji kuntip ta ju hi baro Nakalyang uba Alvin ke saukme ulapan pau kajing sungokman ba umentri rang ba kajala ulapan tikna ban Weng no eka company SAI Computer Limited ban sam boarding hakathan. Sasisian pasuban ai kuble yu chief minister hadin mengiyo kendo hatu sni haka yeng gejungu to sni step ban santarik but na ki dawam lakiar ba ni khamla ban ye penbe hatu sni te menen gejamit ni yo ban kendo ben sasisian but ka kubor ka basmotrat kalong ba ulai ka assurance na kleng kejungu ba ya kani ka SAI company kumbalong menta un terminate no na kani ka Mausan Ram block Ranikor block but napo ka Moklang block kunju te ka ba kani baro ki ha po ka Mausan Ram subdivision te nga kerpat digi ba kinchu yesha ha hakini ki khendiat snihi kumbang batai pi bahkan terminate no te sob hai yesha but nila tikna ba nakalyang jong ka sarkar kala shimkia hadin baki yosno ya ka jipot jong upat ba te nakalyang jong sarkar kila Kular but kin pendep no kini kam hakini khendiat sni Habatin pej bahagi kishap ka sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya